lane banya penpainia bat une wei u riurong ba ubala keno ubala kenroi ubala pentobria ya ka Voice of the People Party. Shibun kita kijing keno kijing kento kijong une wei u briu ya ka Voice of the People Party. Henry ngamtip hadu keno uya kendu ya kata jinge bat ka Voice of the People Party hadu keno ulas ngautu bayaka ya ka Voice of the People Party bakan yalam bakala ya pai ba uong ru ba ka politik jong ka Voice of the People Party ka dei kata ka politik ka ba pen ya pher jaj benriu tenga kwa ben bu ke jengkeliau ne briu kat no ngut ki briu ki baka Voice of the People Party ka lapen ya pher jaj benriu ka jubab ka banga ai de tang ya une u briu romba baka Voice of the People Party ka pen ya pher jaj benriu Henry yagi pai ba yagi babun balang ka Voice of the People Party kam nom kwa ban ya pher jaj benriu Henry ka wanra kumno ban tesong ya ka jaj benriu ka jongi ka politik jong ka Voice of the People Party kade kata ka politik ka ba isi jaj benriu ka ba isi jaj benriu teka ka jubab ka banga kwa ban ai yau ne briu kalong kumne ka Voice of the People Party ka politik haki kam de kata ka politik ka ba isi jaj benriu kasu ong bangin penkhoj ya ka bamsap hato kata ka de jing isi jaj benriu kajing bamsap ka bala palat hapo jeni ka jala ka jengi hato kata ka de jing isi jaj benriu kine ki briu ki ba im da ki weipat ki kam ki ba im da ka ba kamai spa bomdei kila aban ya pher kila aban sngau ya pher jaj benriu mo ipi Henry ka Voice of the People Party mangi ki pai ba hi ngim nom don kata ka jing ya pher ka ngim nom don kata ka jing ya pher jaj benriu bat ka Voice of the People Party ka wanra aru ba kam don kano ka jing ya pher jaj benriu une we rumba ulong ruba haka ya kene ka politik kabaka Voice of the People Party ka wanra mangi hana bangim ngimnum seutu politik Henry ka jubab ka bangai de uneken ubom sutu ya ka politik kata ka de ka nongrim ka bang tang da ka jing wa kiong ba ka jing job jong ka Voice of the People Party uong tang da ka jing ruai pinge kata apa ba ngate ngam nom ngai lada ka jingruai ka kta kat bakta ro kam nom kta pa dia gabut ka kta tang hapo mensim tega mas ngau pla galong kta bar mensim kta bar gabut kata bi mentala arsin laisin UMP ula don hapo ing dorbar tawan hati hapo deli umnom kres pangka artikel lais pa new way kum da ter Henry nga kwa ban ong yau ne way ubriu baro ki issue lane baro ki agenda hisin keren omla ban keren setu ya kata tiak pa tiak suki pa suki step by step ngila ban keren ya gino kita ki issue dekat ka jing tristom jong uneu MP jong ngong yeme ngong yepi gat kan ga jing tristom jong nu MP jingi 4 ju don MP hang no ro uong ka politik ka jong ka Voice of the People Party kam dei ka politik ka ba wanra ya ka roy ka par kile politik hana tang ban jok lisan imat une ubri umdon kemat imat une ubri umdon skor imat une ubri umdon jabingang nganut banong ha kan ka por ka bamata dei badon kum gini ki jaj briu ban sayer ka jaj benriu ka jongiru kan mau bahaya kata perlok phim dei ban sya penbit hakum gini ginong penbit phim dei ban ngop hakum gini ginong sya pengop ngong ipi ki bam spa ki kamai spa tang maki Henry mangi upai ba apat ngideng yar na kapor sa kapor
kan mau bahaya kata apa ba. Teu kenoru ya ka Voice of People ki pendu ya ka District Council. Kataru ka wei ka bauhi mauhi Ukraine. Te nagaleng juga nga kwa batong ba. Ka Voice of People Party ka wanra ya ka artikel laispa nyupuei. Ban pen scam ya ka District Council omban lau, omban laj, omban pendu. Kata ka ke jubab juga yau ne ubriu ubem patip iei. Ka Jingjob MP kam dei ka baki pajba ki kisenya ka dei tangka yelokat. Kata ruang. Ade. Ka Jingjob MP kam dei ka baki pajba ki kisenya ka dei tangka yelokat ana. Lada ki pajba kim nom senya wat ya kata ka yellow card ro kim nom ai. Lada i banai red card ya gani ka parti ka bamenta tangba kalat kam nom patpli. Kam nom patpoi kata ka kapor. Karson kapor wat ka red card ro kim ai. Wat nom kwa tangga yellow card. Kata ka dei ka nongrem ka mga kwa ban kana kapor. Ukenoru ya ka Voice of People Party halor ka jieki jong ka Voice of the People Party namta jong ka marbam ka mardi. Kane ka marbam ka mardi ka lakiu imat akmat jong ne ubriu imat une ubriu nombam dagi ni jingbam ki bangi ngibam. Nombam daga ja imat ne ubriu. Nom penangkam dagi penyang ki sabon ki dai ki sola ki piat ki pan tharai ne ubriu. Uong bahana ki udar. Kajingle jong ka Voice of Full Party tangga ban penbik pajba, tangga ba penthame pajba, tangga ba penin yalam bakalaya pajba. Une ubriu ula apply ya ka tiket ban ya kontes MDC naga Voice of the People Party tharai naga liang jong ka Voice of the People Party tharai kim nom ai tiket yaune. Dei nomor kata kadau unsami ban penrem ya ka Voice of the People Party naik kentin ki baper. Kat ya menta ka hok ka bangide banyo ngimyo syu ki skim gilun ki bangyo ngimyo syu ki kajinjar jongi ki pajba ka bala palat na kapor sa kapor. Kataru ka Voice of People Party ka wanra ya kata kakwa ban wanra ya kata ka jingkut ka jingsuba kataru dang sya keno da keno da gitin ki baper ka Voice of Full Party ka yelek politik tang ban job ombak ka wanra ya ki skim ombak ka wanra ya ka roy kapar da pikren kat bakren ki pajba jongi menta kilarai hau pra wat nom keren klebik wat nom keren kelumar ngong ipi lada pideisha utau briu romba lada pideisha utau briu ubadon kajing kikli na benta ka jaj benriu wat nom penrem ya ka Voice of the People Party namar bangi tip ba ka Voice of the People Party kadai kata ka party ka bakwa ban ratin khong ya ka bamsap ka bampong imat une ubriu la jur jing bamsap lom da gumta balai kuno ya ka Voice of the People Party ban penduk ya ka District Council ban penbij ya ki pajba kay gane kane kadai kata ka jing penthame kane kadai ka don challenge det jongu yole sep don mano batong ya une ujaj breu la don kum gini ki breu hapo jonga ka rikasi jingi kan jot ka jaj benreu jingi tang ba u blei botip ya kata ki babun ki balang ki don kata ka mensim ban yakun persya ya ka bamsap une ubreu dei ubreu uba ijaj benreu une nganu banong une udei unong diri une udei tau suri ku selang berat une udei tau sanrempai urem torbar une udei tau ingkong salang mat kum une ubreu dei benda napok kare kasi ka jengi habadon ki bayalam habadon mensim kiban yalam hok nama tak kejat benriu tan telai man
tan ring man siapa. Kayak gini. Kat yang mentah. Haki blok 1 ki blok 2 ki kaput om don gajinya suk om don gajinya ye ki khasi ki jengi nya ki ba diwai dong ki ba didukan sya haki kaput hari ni tu ki la sya lusya la sya le da ki wei pat kita ki bor. Tegang iskam ba. Wat nom ngek kum mune ujaj briu ngaong nyapi. Neu briu usai penmi ba hapo ka Facebook page ke jongu. Ban pentok bria ya ka Voice of the People Party. Ban kena ya ka Voice of the People Party. Habakat kane ka mensim jong kini ki noyalam jong ka VPP. Kat kane ka mensim ki noyalam jong ki ka bakim thia ki du dam ki wan yang ni naga por ban lek pestu pajba ki mare saneng ki mare sarum tang naga dau baki kwa ban pestu pajba khanang bu pajba usung thu khanang bu pajba unsai ban wan ra ya kata ka khut ka suba ban wan ra ya kata ka roi ka par ban pendu ya kata ka bamsap ka bampong. De pelse uni berupat uong baga Voice of the People Party kamun rakyat ka roy gapar kamun rak tang ka jingjop election tang ya ka jingjop election ka jongki thak karukai kumune ubriu pinget bai ba kumune ubriu nga te dalile ngam nom ngej kum ka dak ka jing krisyan lane ka jing menjur ka jongpi senga baban ya like ya ka video ka jonga ban penpoiro haman laki briu kenang ba kihi kin snyotu kenang ba kihi kin bishar kenang ba kihi kin yet ai pi sebab ban ya like ya kan ka video ka junga kum ka dak bar ka jing krisyan kum ka dak ba ka jing su yadai ka jungpi ba yamanta ka jaj benriu ka jungi kalang ngam sapo ka duriau om don balaban sei yangi na ka duriau ba ka durusan hapdeng ka liulong hapdeng ka ta ka jaba ka jaban ba ka ni ka jela ka jungi ka hadu ka ne ba kumune briu ba ima po ri ka si jungi dang don kumune jaj briu ngong pi ngemnom ailat kumune briu uban penrem ya ka jaj benriu ngemnom ailat kumune jaj briu uba penrem ya ginong yalam ki ba kwa ban yalam na menta ka sensar ka khadar ka bakut nagalang jong angka penrem jor ya uni jaj briu kumune briu dang don hapo jong negari ka si jongi hato menta si kata kai ka bangiman ngidu e ki skim ki bha ki jongi rem ka bai khau rem ka bai school don ki hospital don ki school kiba biang ki kor ki bor katar udang penrem yang ke Voice of People Party udang penkelew yang kita giwei pat ki party lada pikwa banyak keren penmi video banyak keren banget mark mat stop piditang ubriu ba pentok bria yaka jait benriu piditang ubriu uba kro uba long uba wan hagadur jong suri uba wan hagadur jong ulang berat mangi berok-berok nginang kuat ya kata ka khut ka suba mangi berok-berok nginang kuat ya kata ka roy ka par mangi berok-berok nginang kuat ya kata ka sensar ka khadar ka ba khut ka ba subha uneu briu par cukren glumar gumne te to parlok nagaliang ga junga nga ai khuble yapi tangga ne ki video ga junga ki lekot akan ka por ka bamta khuble shibun